Hello guys. Te ngan stream tang shiteng kynta, shi kynta ma. Ngam lah ban leh slem. Bah Nil, kumno phi long? Nga biang, nga shait, nga khlaiñ, kumno baroh khoit? Oh, khriat te. Set ta ryndang ei. Hi brother, hello, hello Sohkhmodur, hello, hello Jonas, kumno, kumno baroh khoit? Shano la jah? Em, nga wan camping, nga wan sha Dawki, ei em. Ka daw. Te bun kam nga ong ngan pynlait video mynta sngi tang ba shu jaituh ha ka met te ka daw te ngan sa leh lashai ma. Legend jong ngi. Legend na. Jingkuk kuk ïa, hello, Tamo, hello. Leh reaction hooid ïa kato Jan Sem. Chawdeng hooid, hooid. Next ka dei kato kan ngan sa leh kato. Lashai te ka daw ngan sa pynmih video te ka daw nga kwah ban kren sha phi sha baroh khoit kan. Ma te lashai ngan pynmih ïa kato ka video. Te nga kyrpad ïa baroh khoit kine kiba peit ruh kin sngewbha ban peit beit ïa ka video no ba sdang haduh da kut ma. Lada phi peit kumta ka best te long phi ai support ïa nga ma, ka sngewtynnat ma. Shout out bro, shout out ïa phi Most Wanted. Meban Pala, hello, what's up bro? Hi Neil, hi, sngewbha re Neil, ha? Big fan Bah Neil, thank you so much. Ai Borlang, kumno? MTK, hello. 99 Gaming, ya, lashai te la sah kumno beit ma. Hello Rind Gaming, hello Bah Neil, hello. E thank you, kumno? Hello. Ethan JR, kumno? Hello, ani ni la bun pula, ani la step pula ta ka chat. Hello, hello bro. Sohkhmo, hello. Welcome back. Bah Sohkhmo, hello. Da phim pha peit re nga ngan peit beit. Okay, okay, peit beit ma. Hi Bah Neil, hello. From Bhoirymbong. Ash. Hello, kumno na poh Bhoirymbong? Speaker kumno kumta khlem ïoh sngewbha. Ym ïoh sngewbha re, hello? Ym ïoh sngewbha se. Check na ni mano phone. 1968877899. Speaker kumno kumta. Kumno ïoh sngew te? Ym ïoh sngewbha re, hello? Ym ïoh sngewbha se. Ïoh sngew. Ap shon dur sha phi sha baroh khoit. Kane dei phone i mei kane. Shon dur kumno ma. Shi kita kiba chat, chat wut. Ngan shon dur nangne. Shi ki la jah kita ba chat hapoh ïa. Hello. La goi ta ka sur. Baby girl for girlfriend guitar going, ha? Okay. Hi Vincent, hello. Hello, Tumo, I'm your big fan. Thank you so much. Sohkhmo is back. Let's go. La Sohkhmo ba ïa ni te guys. La goi, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. He? GF can find. Ngam tip ruh kyrteng ki ong ïa ïa. Don. He? Ïoh sngew tang ba tip ka long kumno kumta ka Sohkhmo le Tumo. Ama. To. To, one, two, three. Word guys. Hapoh chat. Te mynta peit live hapoh YouTube kumto. Nga shu live hapoh YouTube kumto. Te kine sha hangne peit ki dang ïa chat hangne. So dang 4 minit. Peit ki dei kyrteng jong ne sha ma. Kumno phi long peit to to. To. Peace. To, nga la dep ring nangne. Live hapoh YouTube kumto. Nga shu live hapoh YouTube kumto. Te kine sha hangne peit ki dang ïa chat hangne. So dang 4 minit. Peit ki dei kyrteng jong ne sha ma. Kumno phi long peit to to. Ap da la poi shuh kham bun ma. Baby have school, do I ever versus u kren ïa une u Jait Lyngdoh kum kai ha u kren kumik ha. O khriat phi. Khriat ani set ryndang phi tip wan shapoh Dawki. Enjoy it. Bum, bum, bum. Shat Bah Neil de phi dang lehkai PUBG ne em, em phim ju lehkai shuh PUBG. Bah Neil balei um ju stream PUBG shuh, ngam ju lehkai PUBG shuh te ngam nang shuh hi ban lehkai PUBG ruh. Pynsohkhmo noh kato ka ring mynsiem. O kan adis. Set ta khmut ruh ym tip ym sngewthuh sngewthaw re. Kumno phi sha la dep bam ja lut ne kumno. Hello Sohkhmo dur, Nongrum kumno. Shait khlaiñ em. Trai phi sha baroh khoit phi shait ïa khlaiñ lut. One versus one chal te mo ngan pynsohkhmoh ngam nang shuh lehkai TDM. Katto jingpro phi ruh jah shai. Em phi thait ban lehkai tang ka game phim ju tip shuh ka thiah kaei kaei, phim ju tip ei shuh. Ring myntan, ring myntan kaei. Balei shitom ne, em nga sngew tak em ka ryndang. Nga ïohi nga mut send money te ngam shim re. He? Nga ïohi nga mut send money te ngam shim re, nga ïohi kiwei ki YouTube long ki ban send phi um long. Ka long ban send phi. Lah ban send super chat ngan send nangne na phone. Ïa lade. Nga lah ki bun ba shit ai super chat. Leh noh ei 10K subscribers. Balei leh noh? Oh, hooid, dei katu 10K hooid. Phi pynsohkhmoh ïano kumto. Pynsohkhmoh ruh ïano ïano ruh. Ap, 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 ap. Ïeng beit kumto nai pat leh ri shisha bro. Hooid, wait, wait, wait. Good night leh Neil, sa thiah suk ho. Oh, thiah suk phi. Hello Sohkhmoh. Nongbylla hi lih mo. Samla haduh mynta pat treh, pat treh, pat treh leh bro. Namar ba nga dei nongbylla khun ka mariang mo, Khasi paka, Khasi Jaintia blood lih mo. Love your reaction vlog lih mo. Are country boy, da dei nongbylla ne dam dei nongbylla ruh balei, balei phin ong kumta ba dei nongbylla ym ïoh samla shuh. Ïoh beit. To mo. Sohkhmoh balei ym ïoh, ïoh beit. Tur beit na shipang, phi dei ban don kata ka mynsiem kaei ba ong nga itynnad ïa ka thiah, to mo ngan ïoh beit ïa ka thiah. Da ym ïoh ruh ngan ïoh beit. Dei ban long kumta kein. Ym dei ruh ban ong, nga dei nongbylla kan ym treh re. Nga phi ong noh kumta phi la pyndown noh te lade mo. Wat ju pyndown re kein lade. Mo. Oh guys, te nga kwah ban ong ïa phi sha ba ngan sa leh collaboration bad u Mon Vlog. You know Mon Vlog em? Bad Mon Vlog. Te ngan sa leh bad Mon Vlog kein. Bad u Mon Vlog ngan sa leh ïa u. Ta ma kane ban ïoh post hapoh Instagram te, te hap kren da phareng ma. Namar ba ki don ki briew ba peit na baroh em te shu kwah em to kein. Kham itynnad ma. Ta. Oh, so I'm live on YouTube. Oh, sure, sure. Okay, hi. So I'm live on YouTube right now, and these are the people watching. So yes, oh, let's go. Are guys, kumno mynta tang 90 likes. Ai shuh kein ki likes, kham itynnad. Oh, so I'm live on YouTube. Oh, sure, sure. Okay, hi. So I'm live on YouTube right now. Oh my God, let's freaking go. Hey, hey, Chelsea Gaming in the house. Ama, sure, sure, sure. Ama. So I'm live on YouTube right now. So these are the people watching me. And she gave me 400 rupees. Thank you so much, Chelsea. Let's go. Ama. So I'm live on YouTube right now. So these are the people watching me. And she gave me 400 rupees. Thank you so much, Chelsea. Let's go. Guys, te Chelsea Gaming itu ba ai 400 tyngka, i dei i paralok jong nga, te itu ba ïa shad lang hapoh Aus te. Te i shit leh PUBG ruh, te i dei Chelsea Gaming, i dei i Khasi ba shit leh stream man ka miet. Te phi sa lah ban leit ai support ïa i ruh mo. Ki don kumba 224 ngut kim pat tip re Chelsea Gaming, te sa thoh CHEL, option pyni phi sha. SEY ma, SEA ym dei re Chelsea. Te kumne kein pyni phi sha. Te i dei paralok jong nga ruh, te ngi ïarap beit man ka por, CHELSEY, Chelsea Gaming. Te i dei ine Chelsea Gaming, te i dei Khasi, ine i dei Khasi, te i shit leh live stream beit hapoh YouTube. Mynta ruh i leh live stream kan? Oh, em. I shit leh live stream beit hapoh YouTube, te i shit leh kai PUBG kumto kan. Te sa leit peit ïa i. Ma. Te hooid. Good night Bah Neil, vlog ba bang. Bah, ani. Let's go. Thank you so much for the 400 rupees donation, Chelsea. I hope your channel will keep on growing and entertaining, and stay humble always. God bless. Ma, nga la dep subscribe naduh mynno ïa Chelsea. Ak bha leh to Chelsea. Bel, ni wat ju ong sa mynta wa. Good night mo Bah, sweet dreams. Ani bong, kumno mynta ki briew jong ngi ki la ïathiah kloi ha. Balei mynta ki paralok jong nga ki la ïathiah kloi. Ong jong ngi ruh kyrteng channel Wa 88. Waya 88 Lyngdoh ruh subscribe ïa Waya 88 Lyngdoh. Guys, to kylli jingkylli kein mynta. Te lashai ngin ïa pynmih ïa kawei ka reaction video, te nga kyrpad ïa phi sha baroh khoit mo. Ngin ïa pynmih kumto 7:30 baje. Kynmaw ha ita i por wan khnang hapoh YouTube. Ïa peit beit naduh ba sdang haduh ba kut mo. Te mo Sohkhmodur kumno phi, phi khlaiñ bha ne kumno te mo hap like lypa. Like lypa mo. Nga biang nga shait nga khlaiñ. Nga biang nga shait nga khlaiñ guys, khublei shibun. Te nga shu sngew kata ka ryndang kein ka ryndang jong nga em ka set te ka ryndang. Ama. Ama khyndiat. Yn ring bha kato kam da long bha ra. Trai ka long nam long ra ka long. Oh, la biang phi. Ayo to kawei mynne. Te nga da peit bha shapoh ruh. Nga la, te mo Bah Kanil ka gaming aïu phi ju kyndeh. Ngam boi, nga lehke tang marble ne. Kamni lehke marble. Wei lehke wei ki dui bait nang, kam tu. Lehke ruh marble. React noh ïa ka jingrwai thymmai, jingrwai thymmai ka phang. Ani guys, nga bun ha mynta em. Ngan sa mih ha ka video ha jong Ontei. Te Bah Ontei ruh i la khot ïa nga ban ïaleh reaction video, oh, ban ïaleh vlog, oh, ban ïaleh skit bad i. Te hadien ka don kawei ka music video da phareng kata pat de. Da phareng ruh ngan sa hap act ma nga. Te hadien bad Mon Vlog ruh ngin sa shna video. Bun kam mo mynta u taïew te. Da bun kam bha mynta u taïew ngan sa ïakynduh ïa ki ei. Phi dei nangno te mo nga dei napoh Shillong. Hello Sohkhmo, hello Lin Suchang kumno. Shim ne 700 ba special duh jong nga Sohkhmo. Khublei shibun to. Subscribe lem bad pyn shout out lem nil ïa i, Never Cry FF. Never Cry FF, big shout out ïa phi to pyn subscribe. Nga shu wan tang ban like mo, ma heh, ani to, sa leit thiah suk to. Katno baje pat phi pynmih video, lashai ngin pynmih video kumto, 7:30 baje mo. Kumno Kawang doh noh da u bel ani Sohkhmo hello, doh blang, kren da ka ktien Pnar, ngan kyndait, love you Jowai, love from Jowai, oh. Ileh mi, kaman mi, chait khlaiñ mi mo. Ileh, ileh pyrtuit mi doh blang. Kam haini hai channel yong u Bah ni long. Wa best sang. Ha, wa best sang. Waroh, waroh ini wa peit hapoh live, wa di itu wa subscribe. Waroh kitu ne em, wa miat shynrang, wa miat kynthai sang. Mem bru shuh kum kini. Hani pyrthai ne. Mo, ki briew kiba subscribe ïa nga, kiba peit ïa kane ka live, ki briew kiba handsome, kiba bha briew suda, ba bha briew shuh, ba bha briew, ba bha briew thikna. Ym don shuh shawei shawei ba long kum ma ngi mo. Ma ngi ignore lun. Ngam ir te message la bun palat pyrkhat lang seh mo, nga try phi pyrkhat ngan reply katba lah kan. Balei leh te mo nga la lehkai game. No nga la dei por. Okay, okay, to sa lehkai. Te mo ai shout out sa ei ïa i Piat OP. Big shout out to you Piat OP. Ko lo tu ka jik la thiah la thait ap ka jik. Ngam don samla re. Mynta 14 tarik ruh ngan shoh ngan bteng kti kumne lade. Chole leit kai noh noh kumta. Phi tip. Samla ruh ngam don re ngan da peit hapoh ïit ngan da ong ngan ïalang noh bad lade te. Ngan phah kali noh ïa lade, lade mo te ngan peit kane ka ïit hangne mo, kane dei ka ïit mo. Te ngan leh acting mynta mo, kane dei ka ïit hangne. Te ngan ong ne. Ei Bah Nil. Ai tana ai phi. Nga kwah ngan leit kai bad phi. Phi treh ne me leit kai bad nga. Em ngam treh ruh leit kai me namar balei. Ngam kwah ruh leit kai me bad me namar me Sohkhmo palat. Peit ïa lade lade ruh ngam treh re. Te mano kin men treh ïa nga. Ta ka daw. Ym don ba treh re ïa nga mano mano. Ta ka daw Valentine's Day. Bad kawei kti hangne, kawei kti ne, bteng kti kumne. Ïa beit jai na ni stia. La biang. Hap congrats noh 14. 14 tarik Feb, 14 tarik Feb ka dei ka love. Kam dei re tang mynta samla. Ka dei ka jingïeit te phi lah ban wish Valentine's Day ïa i mei i pa ruh. Phi lah ban wish Valentine's Day ïa ki samla jong phi. Phi lah ban wish Valentine's Day ïa ki hynmen, ki paralok. Ïa baroh khoit phi lah ban ong happy Valentine's Day phi sa baroh khoit namar balei. Te ïa kane ka Valentine's Day dei te la create long la pynmih da uwei u phadar te. Ka mut ka long love kan, long Ka dei jong love, ka dei ka, kumno shu ong noh, celebration jong ka jingïeit te. Jingïeit, ka jing love kein kumto ma. Banil, I love you, I love you so much. Te wat ïa pyrkhat bakla kein, phi sngewthuh wat ong ne, Valentine's Day ka dei tang na bynta ki couples, tang na bynta ki shi samla, em to em. Phi lah ban ïa leit kai shi paralok ruh, phi lah ban ïa leit kai shi paralok, kumto ma. Nga ruh bro, balei da call to number phi ym ju long. Oh. To i don ba text nga hapoh Instagram mynta. Ma. Hello Sohkhmaw, ïarap subscribe lem unknown. Okay, ta. Te kumta kein. Te phi sngewthuh dei ban tip kein ba kane ka Valentine's Day kam dei re kaei kaei kaba, you know, ban ong ba ka dei tang mynta, tang ban leit shi samla. Ym dei re. Chol leit Kawang Maw noh. Ïano, Kawang Maw, ïano. Kawang Maw noh ïa ki couple na gol Valentine's Day, ngi ba single. Em phi, balei ban long kumta, ym ju dei ban long kumta, ym ju dei ban bishni noh ïano. Kiba leit ma leit se wa. Ngi ngin ïa pynsohkhmaw hapoh YouTube kumne kein. Kitu sha ki nang leit, ngi ngin nang enjoy hangne kein. Wa, kiba leit ma leit. Ngin enjoy hangne ma. Nga te la kynmaw nyngkong ïa phi Banil ban wish mo, te mo wish beit, te mo wat sngew ngam sngew ei. Wai ngi Anthonian Sohkhmaw palat. Hey, Anthonian, hey, Sohkhmaw na Anthonian. Anthonian deadly ma. Ei Phadar, shong single kumno phi tip. Ha? Phadar shong single kumno phi tip ana. Phi kur ïa nga jait Mawthoh, balei Banil, balei. Bye bye Banil, bye bye Black King. Hello Banil, video jong phi ngam miss ban peit. Kumno phi ngam miss ban peit. Love from Bhoi Nongpoh. Aish, Bhoi Nongpoh. Nga la kwah leit sa Bhoi Nongpoh. Bhoi Rymbong la wan. Kito ki Bhoi shitu shitu jan Rymbong kito. La wan lut ani bun fan sa la nga shiti ani jingsngewtynnat ta phi ba sa. Ki wan beit kumne ki briew ban. Ki wan beit kumto. Aish, sngewtynnat ate, sngewbang ha. Wat ju act single mo. Sohkhmaw. Nga nud ban promise ïa phi ruh. Nga thait ban shim ktien Blei ei ma. Te nga nud ban ong ïa phi promise ha khmat jong i mei pa ruh. Ngam don samla ra. Bun ba tyrwa ïa Banil namar Banil treh ra. Long kumne kein. Lada nga itynnad ïa ki, ki kim itynnad ïa nga. Lada ki itynnad ïa nga, ngam itynnad ïa ki, long kumta kein. Ma. Love from NJ. Ong Kynrih, hello. Shaei kitu ki Ontei, kitu ba shna video jong Ontei. Don ne em hangne? Ki briew kiba ithuh, itu sha da ithuh, itu sha phah wan kein poh live wa. Wat join ka live namar ngin sa leh collaboration bad tu sha ma. Kumno phi ong ba u pynmih Phadar ïa ka Valentine's Day namar Phadar shait shong single. Phi sha phi ïa bakla. Ka Valentine's Day kam dei re tang na bynta samla te, ka dei love, meaning love, ka mut ka Valentine's Day ka mut ka jingmut jingïeit. Jingïeit ym dei re hapdeng jingïeit tang shi samla. Ka jingïeit ka dei ka jingïeit ba phi ïoh na i mei na i pa, ka jingïeit ba phi ïoh na ki shipara, ka jingïeit na ki bahaïing, na ki paralok, ka dei kumta kein. Ma, like, phi hap long kumta kein. Peit ngan pyni phi sha peit. Ngan thok leh ei u. Long kumta kein ngi hap ïa. Kumta kein ma. Hap ïa nang ïa start kein ma. Peit ma ngan thok nga. Who Okay, peit ne. Peit, who invented Valentine's Day? Pope Gelasius. I technically invented Valentine's Day on the AD 492, when he essentially, peit ne na. Phi lah ban peit kato hangto, nga try phi i ne, mi i rai i ne, try i, try mano mano. Peit kato. Mano to Pope i hangto, hangto. Ini, ini. I, i. Te u dei u Phadar uba invent nyngkong duh ma ïa ka Valentine's Day. Snoop shong ïu, shang noh, shang shaei. Snoop ngam tip phi buh Snoop te ngam tip ra kyrteng jong phi. Ma. Wat ju ong ra kein ba ong kumno kumta Valentine's Day u pynmih u Phadar, te ma u Phadar u shong single ei kumta, te ra kumta. Dei Valentine's Day te congratulation ba Sohkhmaw nga la ngeit. Em ka dei shisha phi lah ban check kein. Long phi hap tip te ka meaning te mo. Ki briew shane ki bun bym tip meaning. Ym dei shane ki bun ba tip hi majority long ki don katto katne ngut kim tip te ki meaning em Valentine's Day ki dang mut beit. Oh Valentine's Day te to mo hap ïoh ka check. Hello, phi hap leit bad nga Valentine's Day mynta sngi ym dei kumta. Donkam ra phi kumta. Valentine's Day is just a normal day for me, yeah. Yeah, na. Kren phareng ym lah. Valentine's Day is just a normal thing for me. Okay, Sohkhmo oi. Ba ni lockdown la lait ne ngi mut leit kai sha Dawki te. Nga dang shu wan Dawki te mynnin. Enjoy wan Dawki mynnin sah camping. Te bai sah camping ngi hap siew shi khlieh 700 tyngka. Bad bam, bad dinner, bad breakfast kan, bad mynmiet, bad mynstep ngi ïoh bam. Te ïoh jngi to, tias jngi. Oh, fini peit story jong Bah Anil ba jngi se. Balei phi leave gaming, explain to us, bro. Nga mih gaming because namar ba hapoh jylla jong ngi ka jynjar ha ban kiew gaming. Te and people na shatei shapoh mainland kum shapoh Delhi, Mumbai, ki prefer beit ïa ki briew lade kan, ki kwah beit ïa ki briew lade. Kin phi mih ïa ki briew kiba don shatei ki ïa kiew lang para ma ki. Te na shane ka jynjar kan. Te na shane te ka jynjar bha kan. Te ka daw ka gaming ka jynjar bha. Kata hi. Phin shu pynlut por kai hangto. Te phim ïoh salary ra. Te what's the point kan? Hi Sohkhmo, hello. Shnong trai jong phi dei ne ei mo? Shnong trai jong nga ka dei beit nangne hi. Napoh nangne beit. Juk mynta te ki couples hi kham kyrpang chish tmo. Bun sien ki leit noh wish ïa ki family, friends and so on. Hooid, dei ban wish beit ïa ki family kan Valentine's Day. Wish beit ïa ki family kan. Ani Bah Anil mynne nga la samthiah mynta pat pynpoi poi. Lano birthday phi Sohkhmo, kumno ba phi ong leh live? Mano ba tip birthday nga lano? Guys, birthday nga dei lano, mano ba tip? Phi handsome bha mo Bah Anil mynta. Ngan ïathuh ïa phi mynta, ngam tip la ka glow ha ka skin jong nga, ba nga tah dawai shuh, nga tah dawai biang shisien. Oh, da ong kumta hap dih dawai phi. Amo shim dawai ni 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 dan ni. Bhai sahab, hello. Balajied kumno? Mano ba tip birthday jong nga dei lano, guys? Dei ni kan, hani October 14 hana. Dei ni u dawai ba pynbha briew Bah Anil. U dei na mynta ka skin sha kan. Hi Sophia, what's up? Hello Bah Anil Sohkhmo, nga dei shnong trai na sha Mairang, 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 Mairang. Sa peit kai ngan sa wan sha Mairang. Ki don ki business shatei ba nga hap sdang noh shapoh Mairang. Ym don ba tip ruh birthday nga. Koi ym don ba tip ruh birthday nga. Sohkhmo, phi la ïoh salary katno napoh YouTube channel? Ïoh hi katto katne, da dei ba trei shitom lei arshah ïoh bun bha. 14 tarik Feb, am right. Em, phim dei 14. 12 tarik bnai ba lai 1997. 13 tarik, don ba ong 13 tarik, don ba ong 12 tarik. March, u dei March, tang ba katno tarik? 12 tarik u March, don ba ong 12 tarik. Oh, sha, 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 ko peit sha. Katno, don ba ong 12, don ba ong 13, don ba ong 14. Te katno tarik? U dei ha kita hi. Mano ba lah ban pynthikna thikna beit katno tarik u March nga. Oh, u sikha jong nga. 1 March na. 14 tarik March, em, dei na. 14 tarik, 13 tarik, em. 14, 13, dei na. Peit bha. Hi Bah Anil, hello, kumno? 17 tarik, ani la, goi peit 17. Ini IG rik, ïa ong 12 tarik. 12, 12, 15, 13. Goi ym don ba tip birthday nga lano. Kynmaw ma hap ïa wish ïa nga hapoh Instagram sa tag ma. Sa tag sa. Te 32 tarik, ani don 32 tarik hei. 1 to 31 la dei men. To, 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 jai, jai, to ap ngan ong, ap, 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 ap ngan ong. Ap, to. Ap ïa ngan ong noh. Te ka birthday jong nga ka dei 12 tarik u March, te itu IG i dei ba ong mynne, 12 March 1997. Wah, te ka dei 12 tarik, 12 tarik, guys. Ani don ba ong 0 tarik, 25, 40, bro, na 40 tarik kana. Kumno 40 tarik, don sa 40 tarik hapoh, ïoh. Peit i syn dih tu dawai la dry ka skin. Oh, pat dep dih hi ra. Sa follow back ma Bah Anil. 12 tarik, guys. 12 tarik te. 12 tarik. Em, 12 tarik u March, bnai u March, bnai ba lai. Birthday nga 12 tarik bnai ba lai la jan. Ta jan. Shu 50 tarik, ani 32 tarik. Dih sia jokor ni sia subscribers jong nga best ha. Dih khor ne sohkhmo em phim ju dih kiad ra, dih kiad tama dih teng teng tre. Dih tang por enjoy kan. Ni dih um saat kan kane. Dih, dih ban dih, baroh u briew ba dih, mano ba lah ban len, ma. Dih. Know your limits, know when to drink. Dei ban tip ha ka por lano ban dih, ïa im dei ba ma shu dih man ka sngi, dih man ka sngi. Shisien shi taïew ruh ym ïahap re, ngam sngew ïahap re. Shisien shi bnai ruh. Ta kata kata, hera trai hadien, arsien shi bnai, kumta, kumta, dih tang hi por. Kumta birthday jong hynmen ne, birthday hynmen ne, ne phi leit party ne, kumta, kumta kan. Ban ai masa na. Nga dih um saat namar ba nga set ryndang. Oh, ngi kumne kan, guys, kumne em kane ka camping jong ngi te ngi ïasah hangne mo shapoh dawki. Te ka don hangne, ka don wei ar lai saw san, san tylli ki tent mo. Te nga thiah hangne. Te ki paralok nga ki thiah hangne ne kumto kan. Te hangne ha khmat jong kane ka tent, te ka don kato jaka sahding, te ngi shong sahding ne ngi la enjoy, la shad, la sngewtynnat ha la shad em. Te ki don ki briew kham shatei sha jngai te, kita sia ki sah camping em. Bad kita sia em baroh shi miet naduh 12 baje haduh 5 baje mynstep em ngi shu hala ba iwei iwei te. Te ngi hala ngi nane. Kiu kiu, kita sia nangtei. Kiu kiu, kita sia. Haduh 5 baje mynstep ngi shu hala bit bit kumta. Oh, jingsubang tu phi. Best phi. Phi sia paralok ruh kumto phi don paralok phi dei ban ïa lum kan ki paralok kumto em. Te phi don paralok kumto, 10 ngut eh kumto. 10 ngut eh kumto, ïa pynbiang 10 ngut kumto, te ïa leit sah sha khlaw, leit sah camping eh kumto kan. Te ba leit ngi sha dawki te ki shim sah 700 shi khlieh, ïoh bam, dinner bad breakfast te. Te hadien kumto pat de ngi wan phai noh kumto 11 baje namar ngi thngan de mo. Te ngi wan phai 11 baje, te ngi bam ja biang pat de hapoh Laitlyngkot kan. Khor ïa u pat ïa dih. Ai. Jai jai se. Wah. Kumno mynta hap jai ïa details ruh kata kata. Khana soh shiphang ka love story jong phi ba dang rit. Khana jong nga love story ba dang rit. Te mynshuwa nga sdang ïalang samla ha ka por 10 snem kumto. Te nga sdang ïalang samla ha ka por class 5. Nga ïoh first jingïeit jong nga dei class 5. Ha, ïa, leit peit ïa dur masi, no, 18 tarik. Shaei ïa dur masi 18 tarik. Wow. Nga shu leit beit. Mo. Te kumne kan. Te phi celebrate Valentine's Day em soh mo em phi Valentine's Day kata Valentine's Day is just a normal day for me. Dei ban ong kumta mo guys, phi sia baroh khoit. Da ki kli ki paralok ïa phi sia em. Sngap dei ban ong, phi sia dei ban ong poh chat mynta ruh mo. Da ki kli ki briew phi em da ki ong. Ei, phim leh Valentine's Day re, ong Valentine's Day? Valentine's Day is just a normal thing for me. Ong kumta mo. Baroh khoit, phi sia baroh khoit paralok. Da ki ong phi, da shen phi kyrteng Barit bana mo. Ei, Barit. Mia mem leh Valentine's Day re. Te ong ka mynta. Kaei, Valentine's Day? Valentine's Day is a normal day for me, ya. Dei ban ong kumta mo. Paralok, sia. Valentine's Day, it's a normal day for me mo. Ong kumta. Huh? Dei ra. Mo, da ong, "Ei, Barit. Ei, da ba, ei, Barit, bana, ba, Barit. Ba lung, hep lung, lyngkot ïong, soh khmau," da ong kumno kumno ruh kan. Mia mem leh re kane ka Valentine's Day. Kaei kata Valentine's Day? Valentine's Day is just a normal thing for me. Ong kumta mo. Hooid, ka dei. Ba long kumta mo. Shna video noh kata Bah Nil em phi te lashai ngin pynmih video mo kan mo kata. To me soh mo adi. Ni class 5 la ïalang samla. Hooid, class 5 la ïalang samla. Namar ba ngam tip re phi balei ïalang samla class 5. Te ïalang basa hangne basa hajan kan. Tai kyrteng i, phi ngam batai kyrteng ri kin sa tip ha, kin sa tip beit. Te ngam nym batai re phi kyrteng. Te nga ïalang samla beit ita kan. Te class 5 la ïalang samla em. Ni, long daka daka kan mynshuwa nang rit kumto. Te ïoh kiss nangne na ngap te shu o. Ai kumto ïoh o na poh ngap em. Baroh shi miet khlem nang thiah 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 ba kyrkieh beit. phuh samrkhie bad. Shu phuh samrkhie bad sngewtynnat ha ka thiah ruh. Ani. Peit beit kumne shalor, ani ka life ka mynsiem nga la sngew ba la ïoh bneng baroh khoit ma. Sngewtynnat hate mynshuwa. Te hadien kumto kan sa ïalang samla, ïalang samla pat te sa nang ban ïalang samla pat. Ïalang khyllung kan pat dei ïalang samla shisha. Ani mynshuwa te bat tak bat tang shu bat ïoh bat kti kumne re. Ai, la saw bat dur, saw bat dur bat dar mynshuwa te. Saw bat dur bat dar sngewtynnat bha mynshuwa te. Ani jingsngewtynnat te phi. Ban leit mane ruh smat ha. Ban leit mane mynshuwa te. Mynta te long ngi leit mane, leit mane na bynta U Blei, na bynta ban ïoh jingkyrkhu ïa lade. Te mynshuwa dang rit te la peit shuwa itu leit ne leit mane, dei leit mane tu ka mut hap leit lang. Poi lut baroh khoit bad i mane, bad Bible class, bad jingrwai, bad i poi lut namar itu ba leit ba smat te. Poi lang bud lang beit. Leit beit mynshuwa. Leit beit kaei kaei leit beit. Long mynta da ong itu ei ka sngi. Oh, da ong itu di ong ka suiñ bneng, ka suiñ bneng ka dei rong blue dei. Oh, da ong, di ong ma i kan, di ong kum kane ka biar hangne hadien i nam ka dei rong makhon dei kane. Te di ong ma i, ei kane ka biar dei rong ïong dei. Phi la i phi sngewbha ka dei rong makhon dei. Te nga ruh ngan lah ban ong kumba ong ma i te. Ho, ho, ka dei rong ïong, nga long kumta te mynshuwa. Di ong ma i kan. Ei, kane ka dei rong ïong, kane ka dei rong ïong dei, kane ka biar. Te nga ong, ho, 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 ka dei rong ïong, kane ka dei rong ïong, nga long kumta te mynshuwa. Long dang khynnah te mo. Dang shong shit ai lang samla mynshuwa. Long kumta kan. Da ong ma i balieh, balieh, ba ïong, ba ïong, long kumta te. Balieh, balieh, ba ïong, ba ïong, long kumta. Nga trai baroh khoit ki long kumtu, trai first love kan. Trai first love jong baroh khoit kan, naduh kitu kiba la tymmen mynta, trai ki por mynshuwa. Tang ba best ki por mynshuwa, ki juk mynshuwa. Ka juk mynshuwa ïalang samla. Phone ruh um don. Shu thoh da shithi, kynduh hei, kynduh hei. Te la kynduh mynta sngi. La kynduh mynta sngi. Ei, ei Tio. Te ngin sa ïakynduh biang lashai katne katne baje, poi biang ni thik ma. La koi mynshuwa ki long kumta la jing best, very pure. Best palat, pure palat mynshuwa. Best palat mynshuwa te. Ma. Best palat ki por mynshuwa, hyndai hyndai the best palat, thoh da shithi, phone um don. Dang long khuid ha jong ngi, dang long khuid ha. La ïalang samla ïalang beit kawei kumtu. Best palat ki por mynshuwa. Teng teng kum i, kum ba shu ithuh khana i mei jong ngi mynshuwa kan. I mei jong ngi te shu ong te ba da leit kynduh i pa ïeit jong ngi, na Nongthymmai sha, da leit Mukroh shu mareh beit da kjat mareh kumne kumne. Ïa kynduh hapoh fire brigade ei kumtu. Ïa te mynshuwa. Haduh mynta la katno ngut samla. Hap batai seh kata ruh. Best ki por mynshuwa ki. Ïalang samla ym dei shuh ki por mynta. Khana so. Em shisha kan, ka long kumta sha te. Topic ïa mo phi kren nga dang shu wan ap sam beit sap chai. Mynta pat long kumno to. Mynta pat ïalang samla mynta la long. Ïalang samla mynta tang ban ïoh shondur, ban ïoh post ha Instagram, post Facebook. Ïalang samla ha phone mynta. Ïalang samla online la long ma. Ym dei shuh kum ka por mynshuwa te. Ka por mynshuwa ki da ïeit, ïeit naduh na thlu dohnud. Mynshuwa mynta te ïeit. Trai tang hangne hapoh snieh doh ruh ba ïeit, ba ïeit mynta trai. Mynta kan mynta. Mynta te la long kumta ba ong da ka ktien phareng ma, they're just doing it for the trend. Ka long kumta te. Te jynjar kan. Te kumba nga ruh, kumba nga ma phi sha ruh. Ngi im kum kane generation mynta hi. Hap ïa sha, hap ïa beit. Ani generation ki khun jong nga jong phi sha te la soh khmau shu beit. La soh khmau. Dong pa nga kwah ka thi hap ai beit dam ai te bo. Ani sa shu beit ka na. Ani. Kwah khon ra nga. Hi bro, hi, thiah noh, thiah, okay. Hello, Sohkhmawdur, nga dang shu wan, hello, like noh ma, ïa like noh. Chal ngin pynïoh noh 500 like, guys. Pynïoh noh 500 like. Kumno Bah Nil, i jong phi i lieh ne i jong, jong nga i lieh, ngam pat don samla re phi. Ngan da wad samla ngan wad ba lieh. Kwah ba lieh namar ai re dei ba bi ba jong ka daw. Tmoh heh nia tang ba bang ja. Nga la dep mess, nga la dep mess, guys, nga la bam kloi ha mynta sngi. Jal noh kawei topic sohkhmaw. Ba por ba dang rit phi ju leh, kaei topic ïa phi ju leh. Love from Philippines. Hi, hello Frederick, what's up? Sohkhmaw, katno snem phi mynta? Mynta ngan sa dap 24 snem. Mo, guys. Nga ba sohkhmaw dur te ym pat ïoh samla pat. Te kata kawei, peit. Phi sia sngap shane, peit batai phi sia. Ïa ki briew kiba subscribe ïa ka channel jong nga, ïa ki briew kiba peit ïa ka missing my gameplay. Okay, okay, to sngap, to sngap, sngap. Kane ka dei very important mo, important messages na ka liang jong nga phi sia te. Ïang nga itu ne. Ïang nga tu poi, poi, poi ap. Poi ap ang tu. Poi ap. Ap ang tu, jai, ïang, ïang. Ïang ne. Sha. Ka long kumne kan. Peit phi sia wat ju ong re, nga ba sohkhmaw kumta kumta. Phi sia phi shim bakla, sohkhmaw ka mut re ba ong ba sniew briew. Sohkhmaw ka mut ba shu khot ïeit kan. Kumba phi khot ïeit ïong. Kumto kan. Ei me ïong. Leh sha ei me, wan shane me, kumta ba khot ïeit kumto te. Te wat ju pyndown re lade phi sia baroh khoit. Wat ju pyndown lade. Ma, da dei ha ka kam ïu ne ka kam kaei kaei ruh em, wat ju pyndown re seh lade. Ong beit ngan lah, ngan lah, ngan lah. Ma, shu kheiñ phi kwah samla ruh. Ngan ïoh, ngan ïoh beit ïa katai. Balei ngam ïoh? Dang balei ngam ïoh, te mo ïa katai balei nga sniew briew duh kano, te mo kam katai kam treh re ïa nga. Ngan ïoh beit ïa katai, katai kan ïoh beit. Ngan kdup beit sbak ngam palat shuh re sien ïoh pat de. Kumta kan dei ban long. Mo, ïoh beit. Dei ban don kum kata ka mynsiem kan. Mynsiem ba shlur, mynsiem, ai mynsiem ïa lade kan, motivate yourself kumto kan. Mo, phi la ïa ong na me ngam ïoh re me nga ïa katai nga sniew briew palat kumta. Phi la pyndown lypa te te mo ïa lade. Te shano kan sohkhmaw phin ïoh, ym ïoh ïa re em. To kata wat ju pyndown re lade. Wat ju pyndown ïa lade, ïa lade. Kumta kan. Kan kum khynnah mynta dang don exam. Te phin ong, ngam lah re ban khreh ne ka kot. Phi la ong lypa phim lah te shaei phin lah khreh. Te phi ong te mo kane ka kot ka eh ha ngan pynlah beit te mo ban ngan pynlah beit ha tang ha 10 minit nga la lah. Kumta kan dei ban long. My hairstyle. Oh, nga kham pat fix ïa phi hairstyle jong nga. Bam mih ri te shabar te ka dong. To. Where are you from, bro? I'm from Shillong, man. Thank you, Suk kaba shong marwei te mo ban ïa kaba wad samla. Nai pyrkhat ta samla. Kaba ning, kaba important bha ka dei kamai pisa. Kamai kan, wa. Kamai beit jai. Te kumno phi pat khlem sohkhmaw. Kumno? Ba, ka mut kumno, kumno phi pat khlem, ngam sohkhmaw sa nga. Wa, katne jingsohkhmaw ruh. Thait tang shu law tu pia sa khum kata shu, kata shu, te ta ka daw. Full support, bro. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Sohkhmaw pynmih funny video biang. Ngam pynmih funny video re, ngan sa ïaleh collaboration bad i Bah Mon Vlog. Mano ba ithuh Mon Vlog, nga try bun ba ithuh Mon Vlog. La ïoh 500 likes, jolly brother, I likes you sohkhmaw hon. Ma I likes. Ba phi khlem wad jik kan te mo. Ngam pat, nga ithuh ong phi sia ngam pat kwah samla re, te ka daw. Ko pat kwah jik re. Mo, ngam pat kwah jik. Wah, kwah jik dei nga dang enjoy, phi mih ira peit. Kitu ba follow ïa nga hapoh Instagram, ka Instagram jong nga ka dei NEIL, Neil Mawthoh, Neil Armstrong tu ba poi nyngkong duh shu bnai kan dei ma nga kan Neil ma. NEIL Mawthoh, Jait Mawthoh, te sa follow ïa nga hapoh Instagram. Te phin sa ïohi kan phi mih ira. Teng teng la poi Dawki, teng teng la poi Sohra, teng teng la poi shei. Enjoy life first kan. Enjoy sha, te ngin sa ïa wad ïa kata ka samla hadien. Da ka wan, ka wan, da ka wan mat dep. Long kumta. Mo, Frederick. He's my brother. Who's your brother? I kop re bym don samla te phi bro. Ni, balei i, tu ka sngi ruh ngi ïa nia ïa kane hi hapoh live, mynta ruh ka juh hi. Nga la ithuh hok ïa phi sia ngam don samla re. Da nga don samla ngan sa pyni hi phi sia hapoh live. Shisha. Phi sah shaei? Nga sah Shillong hapoh Umpling. Dang lehkai BGMI, em phim ju lehkai BGMI re. Ngam ju leh ka shu phi BGMI. Mon Vlog best prank YouTuber, hooid kan ngan sa leh bad i Mon Vlog ei. Hooid i Mon Vlog i leh prank video em ba ni leh hooid kan in sa pynhikai ïa nga i Mon Vlog ban leh prank. Ma guys. Wat ju bynrei ïa ki dur lajong ïoh pynsoh khmau. Ka dei sha wat ju bynrei lade lade tymmen ngan pynsoh khmau sha ngan bom du bel sthu artat. Wat ju ong re nga long kumta, nga long kumta. Wat ju ong re kumta, nga sniew briew, ngan ym ïoh ïa ka thie, ngan long kumta, ngan ym lah ym pule kot, ngan ym ïoh kata, ngan ym long kata. Tymmen nga kyrwat du bel na jingshong sthu artat. Dei ban ong beit ngan ïoh, nga lah, ngan poi sha ka thong, kumta dei ban long. Ym khot lang re ban leh prank video. Sa shu peit beit seh ngan dei kynduh nga ïa i Bah Mon Vlog. Te nga ap tang tawei u tiar, kynta la poi tawei u tiar em, ka mut ngan sa leit u dei u mic te. Te Bluetooth mic ei ka long to. Soh khmau te um duh jik leh handsome. Phi siar phi me duh re phin sa ïoh beit. U Blei u la mang iwei iwei kynja ngi baroh khoit ma. First time nga dang comment ïa phi, soh khmau peit ka video. I support you. Thank you so much, Bunny. Thank you so much. Sngewtynnat leh bro, kren ma phi. Ka dei sha pat bro. Ma. Phi dei ban long kumta sha te jinglong. Phi dei ban long very cocky te. Very cocky ka long very kumta kan. Phi bha, phi bha, phi bha. Phi long bha jinglong ruh phi bha jinglong. Phim sniew re, phi bha jinglong. Te hooid ki don beit hi ki jingbakla hei hei teng teng mo, jing ki leh dom ïa kumto, hynrei phi bha beit beit jinglong. Te ka mynsiem, te ka mynsiem ban motivate ïa lade phi dei ban don beit kan kata. Ma, nga lah, ngan poi, ngan leh, ap, ym dei ban ong, nga long kumta, nga long kumne, nga long, kata ong kumta te tymmen. U la kheiñ down u pa ïa lade te bha. Athad noh hi. Kumta kan paralok jong nga ruh shi, kumto dei shongkai em u ong, me long kumta, long kumta, lah biang. Ngam kwah ra ban sngap khana jong me, lah biang. Thait, ym subang ra, lah long kumta. Shout out my name Sohmo. Hello, Chris, Chris, Chris Nongrum, big shout out ïa phi. Bah Nil oi, na phi shisha. Mat na phi ngam kwah ïohi. Love you, love you video from Khliehriat brother. Ni naduh Khliehriat ruh don. Katno ngut nong Khliehriat ki don. Nga tharai duna phi Khliehriat te. Duna phi Khliehriat. Phi trei ïa u pat soh, pat trei ra soh khmau dang enjoy life beit. Pat trei ra. Ym ïoh kam ra shisha da thep kam ruh ym ïoh ra. Da ïathoh haduh 35 snem phi. Hello soh khmau dur, daw bel temo ma. Pa ïoh kam ra Bah Nil, thep kam shisha ruh ym ïoh ra. Da phi sia ba dei malik tu sa ai kam lang seh ïa nga ma. Ai lang ngan ïoh bat manager lang kaei kaei ma. Ma. Kumjuh ruh. Mynta hap shim noh phi ka kam. Ta ka daw. Mynta hap shim noh ka kam baroh khoit. Nga kwah ban leh contract ruh. Sa ong ïa nga guys, ngan shim contract mynta. Hooid kan ngam thok da serious sha kan. Contract ma, kan contract barit sha kan ngam pat shim re ki ïing ba heh, ïing tu ngan shim contract sha kum, contract sha kum jong ki, shna kum ki ong sia. Kynroh, nala, gate. Te kito kito, te ngin shim sha kito kito. Phi la pass ïa Bah Nil, Bah Nil, Bah Nil, Bah Nil la pass katto katne. Mynta nga dang leh sa tourism. Wah. Klam Pnar nong, klam nga du Pnar. Ngam hoi klam u Pnar katte katte nong. Tang kajak kajak. Ngam hoi u klam Pnar ne. Te tang hajak hajak hi. Myllen sang. Miss you Bah Nil, miss you too. Ari, ari, Khasi boy, what's up, bro? Khasi boy ne, Khasi boy de sha, Khasi boy ne. Kum, oh, em. Khasi boy, Khasi boy, Khasi boy ba leh reaction video na kumno na. Sha, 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 sha. Sha. Miss me. Oh, baby, baby. Oh, ym dei re, ym dei re. Ni dei The Khasi Boy Show. I la ai sha The Khasi Boy Show. Let's freaking go. Sngewtynnat. Like your voice, bro. Thank you so much. Bye, Sohkhmaw. Bye. Shaino, shaino itu wa ong ïa nga klam Pnar, nga da klam katni nong. Shaino ja phi kam te. Hi, hello, hello, kmen hun lang. Bah Neil reply tang ki jik dei. Peit ïa nga ba honest beit. Reply phi u guy ruh balei. Peit kumne naduh mynne shini shini handsome jong ngi, shini tu handsome jong ngi ne. Ne Kapok Sanderson ne handsome jong ngi ba text shipang shipang. Ni Sohkhmaw long shipai shi sha game hana. New Lovely ruh text beit naduh mynne. अरे यार, तुम तो पनार बहुत problem यार। कैसा यार, मेरा पनार बहुत अच्छा है यार। Good night Bah Neil, good night Isha Phawa. Thiah dang katte, dang katte da lai thiah phi mo. Ïa ngi ne, chong kajak nga u pynkut ine live katno baje. 11 baje nong, te ïang, ïang. U don u hol shane, ei Spiderman ap man son kut tu. Kmen jai jai, acha, acha. Hi Bah Neil, hello. Hello, hello, Temo Sohkhmaw Dur, hello. Good night, Sohkhmaw, good night. You are the best inspiration, bro. Oh my God, let's freaking go, man. Nga leh to u Pnar ne. Krum phi nga katne wa leh, wa chong ha ine ha khmat yong phi ne, u peit live. Bye Sohkhmaw, namar nga don exam lashai, Temo de ban ong, ong shai lade. Nga lah. Nga lah ban thoh exam, de ban ong kumta. Shano itu? X once, de ban ong. Ngan lah lashai exam, ngan lah ban thoh. Ngan thoh beit, da dei 100 marks ban thoh, ngan thoh beit 120 marks, de ban long kumta. Ma, lah beit, leh bha. Bye, good night, good night. Okay. It's lonely me, not lovely. Oh, love. Sorry, bro. Sohkhmaw, hello, kumno? Da poi 500 views. La goi la bun palat, la bun palat. Hello, Bah Neil, hello, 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 hello. Wan kai noh sha Sohra, sha Sohra nga poi beit man ka por, nga wan beit sha Sohra. Thoh bha exam. Sha ong handsome ha Sohkhmaw te. La thias beit ta te. Are, are. Doh kynmaw sa pynwad samla li. Oh, yes, bro, to. William YT, hello. Good night, Sohkhmaw, ma nga na Bhoi mo. Are, good night, Banri. Nga leit shapoh Bhoi, ani ki Bhoi te bhabriew suda phi. Bhabriew suda shi Bhoi. I don iwei i kong iba bhabriew bha. I la jah mynta, ngi dang text ïa i, te mynta i la jah. Ka pang ba dohnud jong Bah Neil, sha i pang tu mo. One going, 10 coming. Ju lei lei ra. Mo. Wan kai noh sha Tyrsad, Bah Sohkhmaw Tyrsad. Ani shu Tyrsad tu mo. Oh, Tyrsad, Tyrsad. Shu poi Tyrsad, poi dur masi beit. Ap haduh da dap 600 likes mo. Are to, 600 like to. Bah Neil, love from Mawkyrwat. Hello, I love you too. Dem ne samthiah Sohkhmaw samthiah. Ap ken wat pat thiah pynkut beit haduh. Ho, haduh 11 baje pynkut. Ïakhun MLA noh next election, pat dei ra next election. Pat dei ra mynta ban ïakhun por election, ngin sa ïakhun por election da la dei ka por ken. Ka don hi kata ka jingplan ki bun kiba la ong ïa nga ban ïakhun MLA noh, te ma nga ong, ap shuwa, jai, jai, mama jai jai se, phi la kwah pynïeng MLA noh ïa nga. Ap jai jai, nga nong sngewtynnat ban leh YouTube, nga nong sngewtynnat. Jai jai, tymmen Sohkhmaw nga kyrwit ïa phi, ap shuwa, ngam pat kwah ban leh MLA, nga ong kumta nga ïa ta. Soh ha ka sngaid, soh ha ka sngaid, uta, soh sngaid, sdung, dei MLA hi kumta, jai. Ïoh nga kyrwit, Nobel nga ong kumta to. Ap shuwa ngam pat kwah leh MLA ra. Sohkhmaw, doh blang, ithuh kyrteng, ithuh kynthai seh ïa nga, da kwah bru bha te jynjar ka shong samen leh. Sngewbha seh. Ta ïang i nong, me country boy me nong, ïang. Ham khuslai. Me da ong nong, tymmen la step, ym dei la step, ngan sa ong la shim bnai ngan sa ïoh samla, men sa ïoh beit. Phin sa ïoh beit, ala ngan ong me. Namar ba ki nong Jaintia ki ong me, kin ju ong phi re em te ka daw. Balei kata shñiuh beit shipang shipang ngam tip re. Ale no, sha, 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 sha. Ïeng election noh Sohkhmaw ngin kyrshan ngi. Em ap shuwa phi jai ap shuwa sha. To kata ïu. Shu ong hi one going 10 coming mynta goi. Ïohi one going. Leh reaction lashai mo, kynmaw guys, 8 baje ngan sa pyllait video to sa peit beit naduh ba sdang naduh kut mo. Hi, hello, phi ban, phi, hello. Good night, good night. Ïeng na dong United Party na bynta election MP. Ngan ïeng election, ngan ïeng beit na poh party lade Sohkhmaw Dur. Jingta. Da ïeng MLA Sohkhmaw te la long leader noh nga. Pynïalap election ka. Ngin ïaleh met party kan, party Sohkhmaw. Good night Sohkhmaw. Nga na Nongkriam. Na phei na, phoi na Nong, kam nong tu kren Nongkrem. Kren Nongsmit, nong tu Nongkrem. La biang le. Da la kren, la nang hi ban kren Nongkrem. Ïeng MP, ani poisa MP ruh. Hello, Sohkhmaw, to mo pynmih video noh biang, lashai kein mo. Sohkhmaw, kumno phi long? Nga biang, nga shait, nga khlaiñ, handsome guy, tough guy kum John Abraham, steel body, no need to repair, nga long kumta mo. Wan kai sha chan, ani lang koi. Hello, hello. Who's this? Ivy? Hi, Ivy. What's up? Go away. See, my face is red right now. Oh my God. My face is red right now. Go away. Please go away. Don't disturb me here. My face is freaking red right now. Good night, Neil. Bah Neil, ala kri ngam nang live show ngan off noh trai. Te nga la saw lut ka dur bro khait. Love from Mariang, Bah Neil. Hello, oh, Mairang, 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 mo Mairang. Okay, get together. Sohkhmaw, sha, sha. Love you, Bah Neil, from West Jaintia, phi nang ban kren War Jaintia, em phi ngam nang kren War Jaintia, em phi ngam pat nang kren War Jaintia. Love from Mairang, hello. Ma nga na Smit, Nongsmit, kumno to ki kren Nongsmit, nga la kren sngewbang hate kren Nongsmit. Le reaction noh ïa ki rap, okay ta. Bah Sohkhmaw shaei Spider-Man, ap se, jai jai se. Guys, jai jai. Jai jai, jai jai, ngin sa pynmih ban mon vlog, jai jai. Hi, Bah Neil, hello, kumno? Kpa John Cena, Sohkhmaw, lei kum kpa, nga long kpa John Cena sa nga. Em phi. Asha, asha. Kham sngewbang pun ikan ikan. Da jan ka Valentine's Day. Ta haw kumno ïa ong. Da jan ka Valentine's Day namar ba ka kynthei wa ïoh, wa o bang o pyrtuit. Ko Valentine's. To sngewbha se mention ha live jong phi ba in treh ïa nga. Nga la thied gift ïa i da u snam sniang ba i kwah du snam. Ni country boy, jokor ni country boy. Love from Langtor, hello. Hey boy, don't get nervous. Tang, oh, chill, bro. I'm not nervous, bro. I'm just, you know. Okay, stop, man. Stop talking about. Leave it right now. Leave it. Road to 80K. Ni don ni i paralok nga te, iwei paralok nga kynthei em, te i wan hapoh live te i ong ïa nga hi kumto, te nga la saw ban dur beit beit. Namar ki wan ki paralok te, te ka daw. Namar ki paralok nga ki sih beit ïa nga, te ka daw. Oh. Bah Neil, good night le bro. Okay, okay. Boss, ynda phi la kamai bha na YouTube, sa ïarap lem ïa ki baduk mo, boss, namar pyrthei. Of course, brother, nga shu leh beit kumta ma. Bah Neil, react ïa ka jingrwai West Khasi Khara. To. Thiah noh to mo, thiah noh. To, da don exam thiah noh to mo, thiah. Good night, Sohkhmaw Dur. Good night, good night. Phi la don katno ka subscribe ha YouTube. Peit hi se phi lah ban peit ntu ka 2 tarik March birthday jong Bah Neil, hooid ka 2 tarik. La goi Sohkhmaw Dur shisha u bel to mo, ha? Kumno guys phi ong? La, Bah Neil, best half video jong phi. Thank you so much. Oh my God. Let's freaking go. I love you to mo. I love you so much. La dei, la dep bam, hooid, la dep bam. Bah Neil, Sohkhmaw, Sohkhmaw, wan bam ja. Wan bam ja shaei? Boy Vlogs. West Khasi Khara, ka best ha jingrwai, West Khasi Khara, West Khasi Khara. Balei ka dislike um ïohi shuh Bah Neil? Dislike um ïohi shuh namar ba ban pynlait, ban long ban lait demotivate ïa kine ki content creator kumto kan. Ma. West Khasi Khara. Kane. Kane. Ho ho, let's freaking go, best ha. Ngan sa leh reaction katu. Tangba mynta ngin leh shai katu kawei kaba ki briew baroh ki la request palat ma, ma. Hai Bah Sohpo, phi shait poi sha Mawlai, Mawlai lei khara, khari khara, khari khara, poi beit sha Mawlai. Ani la pang la ka. Bad da iPhone ne. Kane ka dei ka iPhone jong i mei kane. Kane ka dei ka phone i mei, ka iPhone i mei kane, kane. Wat kyntait ba ni liang a, kyntait ra. Kane ka dei ka phone i mei kane. Itna ka phone i mei pai. Nang best ka phone i mei. Hi Bah Nil, hello, kumno? Kumno Nongstoiñ pat shit. Shaduh Nongstoiñ te pat ju poi re phi. Good night Bah Nil, good night. Guys, chal ngin pynïoh noh, 600 likes chal. Sohkhmo phi don samla ne em, em ngam don samla ra, ngam pat kwah samla ra guys, jai jai shuwa. Ngin long jai jai ha kata kam lei mo. You have to take it easy. Bah Nil bat da C1. Nga bat da C1, oi, nga bat ka phone jong nga kane ba ring video mynta ka dei C1 mo. Phone jong phi pat, phone jong nga ka dei C1 ka ong itu. Phi la dep bam hoi, nga la dep bam. Mynta ba kwah peit ka phone nga, ngan pyni phi sha ka phone nga. La ne ban change kane. Ani, ani ngam kwah ra ban change tu. Tan shu peit tu. I nem. Kato ka phone nga. Kato ka phone nga. To la biang. La biang kato. Done. Kato la biang. Ai i em kato. Phi la i em kato ka phone. La biang. Pynwad noh ïa nga ba best mo jai jai. Mawryngkneng poi teng teng ne em. Mawryngkneng. Mawryngkneng te phi. Mawryngkneng poi bha kan Mawryngkneng te. Mawryngkneng don bha ïing te Mawryngkneng te kdaw. Mawryngkneng. Te nga kwah ban leit bha tang shapoh ïu, shapoh Mairang mynta, nga kwah leit bha sha Mairang. Te nga kwah buh jingbuh shathie. Te nga kwah buh restaurant shapoh Mairang. Te nga kwah wan ha sha Mairang kan. Nga kwah wan sha Mairang, nga kwah peit ka jaka dukan kaei kaei kumto ei shathie. Te ngan pynslem hi re, ban leit sha Mairang ruh ngan leit noh. Lashai ym dei re. Ngan leit noh la shi sngi kumto. Te ïoh buh ïa kiei kiei kumto kan. Ym dei re. Nga kwah wan sha Mairang ba nga kwah leh ki kam ki jam. Ma, te ngin sa hiar shapoh Nongstoiñ pat de. Fel nong Mairang. Ha. Wow, nice brother, brother, nice. Ma, don samla Mairang ta ka daw nai thok pat em bro. Don samla nong Mairang mynshuwa. Mynshuwa, mynshuwa. Mynshuwa, don. Tang ba ka don ha kaei kaei ha ka por ka jingim jong ngi kaba, you know, ngi la long kumto te ngi hap ïaid noh separate ways kumto kan. So that ba ngi ngin dang grow arshah kan. Ma i in dang grow with life, nga ngan dang grow bad ka life lade kumta kan. Phi la poi ne em sha Wahrew? Em pat poi re. Thiah suk, thiah suk. Mynne dei sngi ïew Mairang hoi kan. U style bha u shñiuh jong phi Sohkhmo. Har u style bha u shñiuh jong Sohkhmo shisha sia. Balei Bah Nil shiphang shiphang la ktah beit ïa u shñiuh, nga ngam tip re kan, nga la mlien nga tharai. Nga la mlien ka ktah shñiuh beit kumto. Peit ïoh mih ksuid. To ksuid ne lei kharwit dang don u bel hangne u pyni tang u bel la phet u ksuid. Sohkhmo thiah noh. Nga Meli. Okay, okay Brandon, nang bet. Thiah noh. Go to sleep. Chal guys, nga la dei por hi, la jan dap 11 baje te ngan pynlut noh, ngan pynkut noh ïa ka live stream. Te ma. Kren maram, ngam nang ban kren maram. Nga nang tang ban ong sap kan warei melun. Tang katai nga nang ban ong sap kan warei melun. Tang kumta hi nga nang. Balei phim leh PUBG, PUBG. Waste palat ka por. CR7 like, ani, CR7 like kana. Good night Banil from Laitlyngkot. Ani Laitlyngkot mynne nang wan bam Laitlyngkot. Thias mynne wan bam ja Laitlyngkot. Soh khmok soh peit ïa nga. I pap bha balei. Kren sniew la, kren sniew mano. Kren noh da Giriang, Giriang uta. Lun. Balei ba ni love from Shella. Ah, Shella, Shella, ngin leit next camping Shella. Ngin wan suk Shella, ngin wan camping. Next, ngin sa leit haduh la shim snem ba dei kan. Ngin leit shisien shisnem ngin leit beit kumto te ka dang. Favorite game jong phi ba ni, favorite game jong nga. Ngam don phi favorite game jong nga dei FIFA, nga lehkai football beit. Nga sngewtynnat ban lehkai FIFA. Hapoh PC kan, hapoh pyrthei ruh nga best lehkai football hi. Good night Banil, good night. Guys, te kynmaw bha kata. Lashai ngan sa pynmih video kumto 8 baje, sa peit khnang. Peit beit naduh ba sdang haduh ba kut ma. Nga kyndoh kam ha ka support phi sia kata. Sa leh video por Valentine's Day sa peit beit sia. Tmo. Ah, ni, dia Valentine's Day dia. Itu. Ngam batai. Balei, nga thad tang shu leh live kumne, nga khie ïathuh hok lut baroh khoit, nga khie pynpaw, nga pynmih lut baroh khoit. Te ka dang ngam leh live shuh. Ngam leh kynduh shuh ïa phi sia hapoh live, ngan shu pynmih ïa ka video, ngin sa kynduh haduh ka birthday jong nga. Ma, te ka dang nga khie ïathuh, nga bha jinglong palat, nga ïathuh lut baroh khoit. Te ka dang nga thad. Nga bha jinglong palat em. Te ka bha ba ngan ym wan live shuh, ngan ym ïathuh shuh ki ideas jong nga. Peit ngam dei ban ïathuh ïa phi sia ba ngan leh video bad Mon Vlog bad Ontei, nga la khie batai noh hi. Ngam dei ban ïathuh ïa phi sia ba ngan leh video ba ngan ring video ïa kata ka music video da phareng ruh. Nga la khie batai noh hi. Ka dang ngam wan live shuh, namar balei, nga ïathuh lut ïa phi sia, nga bha jinglong palat, nga ïathuh lut. Te ngan sa wan beit ha por birthday jong nga. Ka birthday jong nga kan dei ha 12 tarik u March, te ngan sa wan leh live 11 tarik. 11 tarik kumto 11 baje, ngin ïa ap haduh 12 baje ba dap skha jong nga. Ma. Biang. Sa leit prank noh kum Mon Vlogs ïa. Ngan phah hikai u Mon Vlogs, kan te ka dang ngin leh collaboration. Sa invite lang mo. Don nang follow tu ïa handsome pala. Handsome kan kumta kan. Wan kai noh sha ngin sa wan. Good, good Banil ma. Ngan ym wan live shuh, ngan wan beit haduh birthday jong nga. Ma. Namar ba nang ra tang shu wan live nga la khie palat baroh khoit, nga la ïathuh khana lut ïa phi sia baroh khoit. Sngewtynnat palat te ka dang. Okay guys, let's go. We will go now. Ngin ïa thiah noh. Te ngin sa ïakynduh pat de, ka la dap 11 baje. Te nga te nga thiah miet. Namar ba ngam pat don ei ei re mynta. Te ka dang ban leh. Da la ïoh kam te hap thiah kloi. Ngan try re ba ngan wad kam ruh. Nga sngewtynnat hi ban leh kine ki kam lade. Business. Business. Balei ban soh khmur kumne la kata por ruh to se jai. Hai ba ni la ni ki bun ha ki ba dang wan ruh. Chal guys ngin pynïoh noh 700 likes. Te chal guys pynïoh noh 700 likes, ngi la jan ta ka 700 likes, pynïoh noh ta 700 likes. Jai jai se. Phoi te soh khmur, soh khmur. Kum ei eh ka he, kum nom ta. Phoi. Phoi, phoi. Wan re ngan sa wan. Hai Bah Nil, hello Hamar. Nga dang shu rung mynta hi. Bah Ren, sa peit biang, sa forward kai, sa forward biang, oh, sa backwards biang ïa ka video shadien kan. Mo. Good night Bah Nil, hello, good night. Hello Sohkhmo, hello. Lehkai da PUBG ruh em phi, ngam lehkai PUBG ruh, shu sha nga da peit sha na po. Khara, khari khara, poi bit shmolai. Shu heh nia ni hapoh YouTube. Te ka daw ngin ïa leit noh. Good. Good night guys. Ma, wat samla noh. La jan Valentine's Day. Balei ban wat samla tang ba dei jan Valentine's Day, em phi. Tang kamra. Ngan khot ïeit noh da Syrkhaw ïa i Bah Dil. Chal guys. Bye bye. Te like, share and subscribe ïa kita kiba dang peit thymmai. Te ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka live haduh 11 tarik u March, ka dei ka birthday jong nga, te sa kynmaw. Te kitu sa text ïa nga hapoh Instagram, ngan reply katba lah, tangba ngan ïathuh hok ïa phi, sa nga bun ha ki messages, haduh 700 tylli ki messages kiba ngam pat dep reply. Te nga reply man ka sngi hi, nga reply jai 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 ma. Nga reply suki suki, nga reply kumba san ngut ha shi sngi kumto. Ki don kiba thoh hey, nga thoh hi. Tangba ngan ym lah da than ba ngan make long conversation, long ban ïakren slem ma. Te nga lah ban ai kum, i lah ban ong kumno phi long, nga lah ban ong nga long kumta kumta kumta, ngin ïakren shaphang tuk tak. Te nga lah jah noh, nga hap reply sa ïa kiwei, reply sa kiwei namar la bun palat ma. Te kumjuh text beit ïa nga hapoh Instagram, te ngan sa lah ban, da nga lah ban reply, reply. Oh, ka don kawei ka news nga klet ban ong ïa phi sha. Te ngan sa pynmih ka merchandise, merchandise ba long kum kane, ka sopti. Te phi kwah nangne ba ngan thoh sohkhmaw ne ngan thoh tmoh ne? Ka best haduh thoh tmoh, ngan ïathuh ïa phi sha. Ka best haduh thoh tmoh. Ka dei ka merchandise, ka dei ka hoodie kan. Ka hoodie kumba phi dei ki member long jong kane ka channel jong nga ma. Te ma, te ngan sa pynmih merchandise, nga tharai ki bun ban phi sha ban thied, te phin ïa thied ne em? Thoh da tmoh, oh, best haduh thoh da tmoh. Te ngan thoh TMOH kumto, kin don ki syntiew, kin don ki AKA, itynnad ha ma. Ma. Tmoh hoi. Te ngan sa pynmih ka merchandise lade. Ba long kum kane beit, hoodie kumne, kam long ruh kumne. Kan dei rong ïong, kan dei rong ïong, rong lieh, rong green, nga tharai kumta kan. Te ngan sa pynmih ka merchandise lade ma. Te ngan sa pynmih, te phin ïa thied ne em ïa kata ka merchandise? Te ngan thied ruh ka quality jong ka hoodie kaba bha. Te ngan print ruh kaba bha ban da sait kan ym khuid re. Ngan try ban leh kita kita. Te nga tharai phi sha phin sa ïa thied beit ïa kata ka jacket, oh, kata ka sopti hoodie kum kane. Ma. Tangba kin bun, nga tharai ki nong Shillong kin kham kloi ban ïoh. Kim kitu ba sah sha Jowai, ba sah shapoh Mairang, ba sah shapoh Nongstoiñ, Smit, kitu te kan kham jynjar ha, sa tang da ki wan shapoh Shillong hi kin wan shim. Te kan bha. Te ma. Te nga tharai ka dor ruh kan kham rem hi khyndiat. Nga shu ong lypa ïa phi sha ma, guys. Tangba nga tharai phin ïa support beit pynne. Ma, phin ïa support beit te kan dei limited edition ma. Phah sha Nongpoh. Nongpoh te phi hap wan shapoh Shillong te sa wan thied ma. Te phi lah ngan shaba ngan palat ngan sa batai bha ki details ki AKA, kan itynnad bha, tang shin peit ka la itynnad bha ma. Kan poi beit kumto 1200, 1000 kumta. 1200, kumto kan poi beit. 1200 kan poi. Hapoh 1500 pat kan dei ka hoodie. Ma, te namar ba nga thied ka hoodie ruh, ngan thied kum kane, nga thied kumba, kaba kham best ka dor, kham rben, kham itynnad. Te kan poi 800, te bai print bai ei, bai ei ruh, ka la rem. Te bai print ei ruh kan rem te ka daw. Te ka daw. Phah sha Mawpat Bah Nil. Phah sha Mawpat em. Sha Mawpat ngan wan kan, long phi hap ïa thied pat kan. Long phi hap ïa thied pat kan, da phi ïa thied te best kan. La rem, la rem hoi. Em na Flipkart, don te merchandise, peit ngan batai phi sha, peit ngan explain. Sngap bha ïa nga. Merchandise em ka long kumne kan. Sngap bha ma, sngap ngan batai bha phi sha. Merchandise ka long kumba phi dei ki, kum kiba dei die hard fan ïa kane ka channel, kum kito ki briew kiba support shisha ïa kane ka channel, kumto kan kito ki lah ban thied ma, kiwei kiwei ruh ki lah hi ban thied, kiba kwah thied, kumto kiba support ïa ei, kumto kan. Te da kane kaba phi thied ka long kumba phi support ïa nga, khnang ba kane ka channel kan nang kiew, kan nang kiew arshah kan, ka long kumta kan. Ma, kam dei re ban ong ba phi hap thied napoh, phi hap thied napoh, phi hap thied napoh online ei kumto. Tang na nga beit, kan don beit tang ha nga beit. Te ngan wan ma nga hi deliver ïa phi sha ruh ma. Te kiba dei hapoh Shillong lei kan kham suk, ngan wan deliver beit ma nga. Te ngan wan deliver beit ma nga ïa phi sha. Te kan thoh nangne, ngan lah ban thoh nangne. Tmoh kumto lei, ngan lah ban thoh nadien. Te ngan lah ban ai syntiew nangto kumto. Ba itynnad, itynnad kan ki jaiñ ba dei, ym dei bym itynnad. Ngan pyni example ïa phi sha ma. Kan long kumne kan. Ama, pyni ïa phi sha example. Te, it's gonna look like this, man. Wait. Hoodie. Kumne. Kan long kum kine, kan long kum kito, em. Te hangto hangne pat de hapoh, hangne hapoh shadem sa thoh tmo ei kumto te. Te kan itynnad bha, kan ym long than naduh katne. Kan long ngin pynleh ba kham duna, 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 ei ong se duna ki jingdraw ki, ki ima namar da bun jingdraw than itynnad ngan leh try kumne. Kumne itynnad bha. Peit i. Ap ma, ap tak, ap tak, ap tak, guys, leh kumto. Leh kumto i. Kumto. Ngin leh kumto te napoh shadem pat de ngin sa thoh tmo kumto kan. Sngewthuh em, guys. Te sngewthuh em. Phi sngewthuh em bro. Long kumto kan. Ai number phone jong phi tmo ngan wan shim hi ma nga. Em, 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 pat dei re mynta. Pat dei re mynta. Pat dei re mynta, mynta ngin ïa sdang ban print ïa ei shuwa. Te nga shu kwah kylli na phi sha kan kin bun ne ba thied ïa ei kumto. Namar ka first duh kan don tang 10 tylli shuwa. Mo, kan don tang 10 tylli shuwa. Te ka dor ngam pat lah confirm ïa phi sha ka lah ban dei. Hooid, ki dei hoodie kumto te. Te ki dei hoodie kumto te kan don pat da ka kyrteng jong nga ne, oh, ka kyrteng jong kane ka channel te. Sohkhmawdur, Sohkhmawdur lane tmo lane Ailubel lane kumta kan. Mo. Em ngan sa leh kata, em ngan sa promote ka video, ngan sa shna biang ka video, te sa kynmaw ban peit ka video pat de mo. Mo. Te ngan batai phi sha tang ka hoodie kan poi beit hapoh 1500. Te ka lah ban dei 1100, 1200, 1300. Kumta nga lah ban ong ïa phi sha pat de mo. Te nga ngeit skhem phin ïa thied pat de mo. Happy birthday in advance. Okay, to, to. Nga ong phi dei shnong trai ne ei jubab. Oh, nga dei shnong beit na ni napoh Shillong beit ïa nga. Nga na Shillong beit. Lano phin shna video lashai, shna video lashai phin mih video mo. Ai beit vlog ba bang sohkhmaw. Ani vlog ba bang sohkhmaw la jrong ha. Kat dang jrong jingthoh, kat ta jingrem te. Tang ba thoh TMOH ruh em, tmo ruh em, ka shong dor kumba 250 tyngka bai print. Ban print ba long kumne em, ba thoh tmo 250 tyngka, ka rem ha ban print. Ta ka daw. Te tang ka hoodie ruh, ani la thied rem hoodie em, hoodie ruh kan dei 800, 900 tyngka. Shu khein ka dei 900 tyngka ka hoodie, bai print 250 ka la long nu, ka la tang hangta ruh ka la poi 1250. Te ka mut ngan da ïoh nong, ka mut da ngan die 1300, ka mut nga ïoh nong 50 tyngka kan ngan ïoh nong nang itu kan. Ma. Te bai delivery, te la ïoh free, te la long noh 50 tyngka bai delivery ma, bai petrol bai ruh, ta ka daw. Ta ka daw kan. Em, phim print na ka dur jong nga, nai re phi nai print na ka dur jong nga, itynnad re, itynnad beit da thoh tmo lane sohkhmaw kumta ma. Te ngin sa peit bha ma. Ma. Khublei shibun ma. Te chal guys, ngin ïa leit noh, ngam don battery shuh, la pop utu u any notification hangne em. La thoh bym don battery shuh te. Te ngin sa ïakynduh biang lashai, ngan sa pynmih video 8 baje, sngewbha sa wan ma. Te nga kwah ban ong ïa phi sha naduh ka mynsiem, khublei shibun ïa phi sha kiba support ïa nga man ka por. Khublei, khublei shibun. U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi, bad ka ïing ka sem jong phi, bad i mei ïeit i pa ïeit jong phi, bad baroh khoit kiba don ha ïing jong phi ma. Te nga ïeit ïa phi sha naduh ka mynsiem. Te ngin sa ïakynduh ha kawei ka sngi pat. Te sa kren beit ïa nga hapoh surok, wat ju lehraiñ, ki briew kiba kren ïa nga hapoh surok ki tip ka jinglong jong nga ka long kumno. Ma, te sa kren beit ïa nga da lap hapoh surok, wat ju lehraiñ, wat ju ong da iti dei ne em dei, da dei, wan kren beit. Wan kren beit, bani, phi dei bani, na, hello, kren beit, wan kren beit. No. Phi long ïa phi sa hapoh Umpling. Ai shuwa number phone phi, em long phi ban ai number phone nga hangne la, ko i long shuwa ai number phone nga. Ma, te sa peit beit da la dei ka por ngin sa leh business partner bad ki paralok ïa kumto, ngan sa ai number phone jong ki manager jong nga, te ki manager jong nga kin sa shim beit ka phone jong phi, te ngan sa wan deliver beit ma nga katu ka jacket kan. Te shu khein kum kitu ki briew kiba na Nongstoiñ, na Nongpoh, na poh Mairang, na ei, na ei. Shu wan beit hapoh Ïewduh, te ngan sa wan beit nga shapoh Ïewduh, ngan wan beit jai da scooty, bom beit, buk, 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 ngan wan ai katu ka jacket, te phi sa siew pisa, te la biang kumto kan. Ma, te hooid paidbah, te chal ngin ïa thiah noh, te ngin sa ïakynduh pat de, te nga ïeit ïa phi sha, ma. Bye bye guys, take care, take it easy fam. Love you guys, love you so much. Take it easy. Ma. Number phone em, ngam long rate ban ai number phone nga hangne. To se. Ong se, ai, sngewbha ong lang ngam long ban ai. This is business, business you business. Nang ong nga nang thoh phi. Em phi ngam long ruh ban ai number phone jong nga, peit ki bun ha ba peit te ngam long ruh ta ka daw. To ngan sa shna kawei ka group guys. Ka group jong ki sohkhmaw ma. Biang em. Ngin sa rung ha kata ka group jong ki sohkhmaw. Biang em. Ap shuwa ngan leh nam to ka group jong ki sohkhmaw. Ngan shna beit ka group jong ki sohkhmaw. Te biang em. Business sopti, it's not business bro, it's just spreading love. Dei ruh business, business. Business ruh dei hi. And you have to live with that, no. Yeah. Kumta hi em. Ta chol guys. Balei ïoh kata ka group, kata ka group long sha ban mih video, ani peit khmat nga la saw. Sha ban mih ka video, sha ban mih ka video phin ïa tip nyngkong. Te bad no ngi leh collaboration phin ïa tip ïa kumta kan. Shu join hapoh group kumto kan ma. Chal. Ma ngin shna da ka group. To chal guys, love you guys. Love you guys so much. Take it easy fam. Bye bye. Let's go. Nga ïeit ïa phi sha ma. Katno percent battery jong ani la lut chal. Bye. Hoi, ngan sa send ka link, ngan sa shna, ngan sa shna ma. Bye, te nga ïeit ïa phi sha naduh ka mynsiem. Take care bro, hoi ma. Sohkhmaw sha u kyrteng jong nga la sngen thiah nong artat. Okay. Kapok Sanderson. Sohkhmaw jong ngi, bye. Good night. Good night. Ngai, la shai 8 baje. Ngai, ngai, ngai. Khublei shibun phi sha ba support. U Blei un don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem jong phi. Ngai.